Ha ka election MLA barang syudam uba amazing korba uba day na soyong constituency ulayo ya kanam kum uklur ya lap election bapau ha ka jela ha ka ba omdon bala ban khlia ya kinia jong u lamar ki chingkaran jong u ki long ki badai bat ki basong nong rem bat ka ba perlong ya ki pajba nado ki khna ki samla ki long kni ki long kapa ki basong ki basa kani ka jela ban snow tanat ban sngap ya ki jing yalap election jong i ha ki rensan lengba ki social media ha kani ka MDC election ka ban salong ha usnam arajar arpusan kum ki pajba hatu pikwa ne em ban yo i ya iba andezing be in yang ha ki rensan yalap election ngasukwa berpenkan mau kumba iba andezing korba ila keren syakilat pathai kubar ba imkwa ban yang ban yakun ya ka election MGC wat la kila don ki parti ki ba terwa tiket ya u hendrai ikwa ba in long tang inong hikai ya ki pajba jong ka beri un yo terap kumta nganget bon ye khmi dan ti ba in sami syakmat ha kan ka kenti ru khnang ba ki pajba kir snow thu ka no ka parti ka ba biang ban yalam ya ka isi la kata ka executive committee ha ki autonomous district council sisa kalalong ka jingkerku ya ka parti UDP ha ka por by ka election MLA ka barang syudap na ka soyong constituency namar ba ka jingmi jong isya khmat ban yalap election persya ya ki wei ki parti ka parti UDP kalawan ra ya kanam kum ka parti ka bajob kawai nga kwa ban bu jingkeli ki paiba jong ka beri un nyau terap ka ka parti ka bapikwa ba iba amazing korba in kershan ha kan ka election MGC ka bansawan nganget baro ni kwa ban yo snow ban yo ya i namar ulong sisa ubreu uba syampang bat uba slur uba keren ya ka hok bat ka jing sisa ubomri bat ubom shifting ban keren ya ka badai kumta kum ka jaj benriu nyidon kam ya kum kini ki samla rangba ban mi syakmat nakabenta ban penwandur ya ki jingmut ki jing perkhat jong ki pajba ki badai ki nong snong jong kani ka jala lamar bakum bakapau kari berkejat benriu jong ya ki por election ki sapen bit da ki sbai rupa ki sapen bit da ki sa spela ki sapen bit da ki kten ki ba live hojat live horukom kumta ban ya le ya kini ki jing snew ban ya le ya kini ki nong shon ki ba wan ban rung ki jingmut ki jing perkhat ki jongi anga ngasngow ba iba emzing gorba ide ban mi syakmat akan election MDC ba in persu thu ya ki paiba lamar nganget ba saw pausan po persen kidang dai ki breu ki ba syairam bakla ha kapor election henry wala kataru kasur kasyong happy ki paiba pikwa ne em ba iba amazing korba in long inong yalap election ha kanika samboy ka bangin jet ya kita ki kertong MDC kumjuro semua bahasa komen lesi ba amazing korba in yo i ya kanika video semua bahasa komen kum ki paiba kat longwat pi kwa ya i ba in mi syamadan ban yalap hakiran san election hakini jing pen kre ya ka election MDC arjar pusat kumjuro sa komen ka ka parti ka ba pi kwa ba iba amazing korba in kersan hakini ka election MDC ka bansawan Islam ka beri un nyau trap kumle sibon ya ka jing kersan ba ya ka por ka kordor jong pi